Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong yalam jong ki Southly ki seng bahalang ki bakentup ya ka Khasi Students Union, ka Hinyo Trap Acik National Movement, ka Hinyo Trap Youth Council, bat ka Hill Farmers Union, ha ka jinya kendu yau Deputy Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, uba penyiat sing siem, ha ka henriu tarik ujelio, arjar khat kendai, kila dawa badai ban penhiar khat yau siem, uba menta jong ka Hima Nongspung, upa Patrick siem yong. Da ka bakeno ba udon bentalang bat secretary ka Hima Nongspung uba Michael Wardry ban kener ya ka pisana kontraktor ka Assam uba pentre ya ka surak PMGSY hakasnong balakawa ka badon hakhapot bat ka jela Assam. Hagajinya keren berki nong tok kubor u presiden ka KSU Nongspung Circle uba Hireless Marwen ulaong bagi sauseng hadien bagi layo ileng bagi social media ba uba Michael Wardry ulakam ba ula NOC yau kontraktor ka jela Assam uba pentre ya ka surak PMGSY ha balakawa hadien ba ula siu pisa ka bakot pralak tengka ki sauseng kila yo jing tipru na deputy CEM ka KHADC uba peniat sing CEM ba CEM ka Hima Nongspung ula ka NOC shauni kontraktor hadien ba ula siu da kapisa ka bakhat arlak show CM ka Hima ha ka jingi ka jongi ni ba u ka Hima ka isi jong ka Hima Nongspung kalai NOC ha ka Government of Assam banisna ya ka surak PMGSY harangkat ka jing sim pisa ka jongki kuma pralak ai te ha juga poru ngilal yo ban lej ban ya kendu ya UIM eleka jongka district council te hang tu ka jing keren ka jongi ngile yo jing te bro ba kadon sakhat arlak ban kapsa ka ba maki kilasim na nakti jong u kontraktor hang te ha balakwa te nak leng jongi kum gaseng ni susi bat ngidap da ka jing solungo ka bakra kan kat ya kat u sim jong ka Hima Nongspung ula simpisa ban INOC ha ka bede bat ka sarkar Assam ka jing dawa ka jongi kalong ban simkia lane ban omailat ya kum kini ki jaj briu ba ken lilam ya ka jaka ka puta jong ka Hima hi berkawai bat ka jelahi berkawai haki por blalek ba ngim simla tip bat ngim simpat la don haki bor mo artat ba haki por ba ngidang long kena nado kata adu haki jengut perkat ngimpat dab piang ndrei ngi asngeu hi ya kita ki jingle don bor ba ka jingle tam jong kini ki nong senjar Hima kan ki jongi ki bala ja teng haki nado ki por bam shua ndai ke basusi mentah ke bapau perthei ba ya kini ba mentah ba ngihiang ba kumba la le ya u sim balalek te kumju ya uni sim ba mentah ru ende ban le kumju kan mar ba ngimkwa ba ka jaka jungi hapo jong ka Hima kan ja lane kan sya kenturput watang siput ru naka jela jungi nomor ba omdei tangka hapo jungka Hima jungi nre ba kabru nyutrap hibro ko e bangim kwa ba kumkini ken jang dang yaja kumkini ke jengkun purput nomor ba kajela Assam kaya chat yele barbor hi ban penenkam kumkini ki development ba fer ban sedang ban kunturput ane ban wat kilat klenti kumno ban yo ban tu no ane ban shimno shaladi ya kajaka jungi ke badon shiki berdar bat ngingim kwa ban ailat yakum kita ki bru ki badon hi hapo jongka bring you trip bat kumju ru ya ki nong sencar Hima nong sencar Shinong bat kinu ki ba dehi ki nong yalam namar ba kum kini ki ba lengba ka jingkwan mentoi shimet ken kalong kejing du jmentoi pat ingi upat jongka caj baru jongka Hima hi bro kowe kejing le jong unia usiem
bat ka office jong ka sim jong ka himanung spung ka pin itador wat ya kinong chung ki bahap hapo ka himanung spung bat sakwe rung akwa banong ba ka jing ai no si ngakwa ban kli na ka tanat na ka po ka KHDC haba chua ban ai no si kadai ban tip rengkat bat ka district council namar kadai hapo barjela nrei balai latip tang u suem te ikwa ba katkum ke jing tip jongi ba hadin bangi lawan kendo na u em ilaka ba penyat uloong ba nakaleng jung u ula simkhia ba isusi ru ban nyok sngo ba haba ai unusi la ai lash kolek ru ya kapsa pralat bat plus nang taru kadang don sakat arlak kumba ula pensyai mene hangi bangi lawan kendo te bat sakanolak an ailat ya kini ki nong bat hima sima te bat haju poru ni pen ramjor ba yolese kadai ka jingbom simkhia ka state government jungi ki habban kolek ki habban shimru ya kilat kilenti banwanra ki development hapo ka sarkar apo ka jela jungi na habban shimru ya ki development na ka sarkar asam idiman na ka district ya em milaka badai ban ai ka jing syakri ka bahok bat deban airu kata kajing pensyai hau pai ba namar kumbalaja ha hangti habalakwa namar kani kajing ja kakta ya kahima hi bro kawe jong ka himanong spung te kajing kwa jongi ba ikwa yo em laka ban un suspense no shwa ya kanye ba knang ba la ban le yaki baro ki jinur kam kajing ekran jungi mena galong ba laweng yo ba Petrus Yosim Petrus menshwa di namar ba YNC syaka sokran sa na se mental ada nakaliang hagajing sengtu jonga hagajing sengde jonga ada om mentaru emparla ban declare ban weng ban suspend oi uru hari ngatrai ki hap hi ban le kumba le lam ikwe ada nging ada kielat ke bomot ba kalong sakanu teli ki NOC ken ailat Yunus im bon INC nomor bangila haswa ba ngin poi ban le kendu im le kendu katu kadengot ki member jongka eksekutif jongka himanong spung ngile kali pidon jingtip habai dei bat haba pi INC habai dei ba kijing parak arlak kumta terter yang ngi kemio jingtip ban ngi kemtip ba INC te kai kata kimot kabumot bang nginot ban ong ban nginot ban kenok ba kene ka dei direct kajing kwa sbai kejong usim bane kajing le donbor kejong usim bat kine kajing syakan turput kam dei tang haka sarkar asam wat haki hima bemarjan ki badon sete ki than snong jingiru kajing akan turput kadon rehadu menta kam simpadon kena kajing pet bat om dei bat ki hima bemarjan wat ye ki snong ki badon hapo ki himaru ngiui ya kajing bom biaj bet haka sensar kadar bat ngi habanga ngi pet ye ki kajing ya ki phalo ki snong nakawi ki snong shakiwi ki snong habai dei bat ki kam sondar ki kam snong kumne ter ri balai bakila kimla ban sonspan habaki syakri ya kajing bha jo ka hima jong kadong ka than ka hima kejongi balai kimla ban ai ke jing sekri ke baba ke ai ke jingmut ke jungki haba ki sim ya ke jing kli haba ngi baro si kata ngidang perkhat bagi maki kiri ke responsibility ban pet ke baha kamiat jong ka hima re pose pen ban dakine ngi ui kumtang is ban premjur ya ke jingle ke jungki ban menengile de ban yakran ban siam ban nak ha ke jing sngo jingi kum ki sautli ki ken hun seng bangi sngo ban ong ba ngi dawa mardor ya ke ne ke jingle ju ban suspend lane ban sim kono karai nak liang ka KHDC ban pensom ban pensitom yakilane ban lek kum kejing ibet jong ka KHDC